Ha ka kyrteng u Kpa, bad ha u Khun, bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh bad long ba la kyrkhu ïa ka kynta bad ka khyllipmat ha kaba la kha ïa u Khun U Blei na ka theisti kaba khuid tam, ha ka sem kulai, ha ka por shiteng miet ha Bethlehem, ha ka jingkhriat kaba jur. Ha kata ka kynta ka jingai ïa kaba ibit, nga kyrpad ïa me ba men sngap ïa ki jingduwai jong nga, ba men ai ïa ki jingthrang ki jong nga. Lyngba u Jisu Khrist bad ka Kmie ba la kyrkhu tam jong u. Amen. Ka Antiphon. Ko jingstad ba mih na ka shyntur uba ha khlieh tam, pha kot na tduh sha tduh, pha pynïaid ïa kiei kiei baroh da ka bor bathiang, to wan ban hikai ïa ngi ïa ka lynti jong ka jinghusiar. Ha ka kyrteng u Kpa, bad ha u Khun, bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen.